bat nga syukwa sabangan penkot atat ya kani jingkren ban penkan mau bat ka parti kamdei kum ka kamdei tang ka uniform kumbadan kitu ki kertong simet menta ki le AUP ni kimi no anak NPP kimi no anak UDP banile independent namar ki ka parti kani tang ka uniform kabamot pamakir kila kentat ya ka NPP ka bagidon bro sikata namar bag NPP ka UDP kila feel kila mino kila kertong simet NRM ka Voice of the People Party kampdiang dan lele RM ban ang mga party ka datang ka uniform ka party kalong kum ka longing ka bala seng nongrem ha ka nongrem ka basam ka badan ki kmi ki pa ka badan ka jing kli ki ba shampang ki ba nyalam be ki ki kon ha ka linti ka badai ban shakri ya ka ri ba ka jat mriu ka Voice of the People Party ka dai ka ta ka longing ka bala seng nongrem ha ki nongrem ki basam ka badan ki nongalam ki badan ka jing kli ka jing shampang ka jing i jngai bat ngin sumari ki kon ni kai ki bagin lat lagi kendon naga thong baga party ka labu ko ki pat babi ai bangin soto baka long ka badon kam bangin jit bat abangi jit yana ban bisar bat breu bat party u breu bat ka party ko mangala jukren kilong kum ki arliang jong ka pisa ken hap ban biang baro arliang yang inilek naga jing pentamai ki jimot ke jepakat ke jing naga jing start ke jing shampang naga jing scam jimot ban yang triang haduk bakan tapoi kita kasih bangin yu aman ra ya ke jinjok akan ke semi final ke bakidon ke premier stream ya kan ke MDC election saisian ini petalang bagi akan ke por ya ke sharp ke jong terang ini pertajam ban peni bakan don ke jing terang lalu ke donor ke sim ban ya ke jingkala akan ke ri ke be ke jingi hapra saisian ini perta kamjam Play on Kurkuya P. Iway, publish one.